Di kene kedai ka jingpen bejong ka University Grants Commission baru ki Central University hari India ki badan kumba saupusan lanitam kindon no ya ka common entrance test na ka bentara jimpule ha university bat ha ki college ti ka nehu nanduk kene senam ke baladap kala pediang ba na ka benta ka admission ha ki master's degree program ngin habban yait lembada kedika CUET exam di hakini kasnem ko ladap kadai kasin ka banengkong bon ki khna jongi kim pada yo alat ban penkre bha hnrei da ke jingdon ye kanika reservation policy hapo jaga university ki khna jongi kim sim ladu nong hadu kata ti hangni university jongi ro ki khna jongi kedang yo hi ya kaban pule but let's say tang katu ningot ki basha kantan ti kata kala banong ka wei kalian ka balik se lela ban sngoy ke jing nong agani ka snem ka bala dam andai sakoi pat ke jing yo nong ka long ba lengba kani ka CUET entrance exam ki khna jongi kitu ki ba nang ban apply ong no menta ba ki jet kim jet tang ya kani hu lane katu kani tli ki university ki jet be jabaro kata gamat ikitu ki saupo san sabhondru tli ki university kumuwei kena ngan su anuk sai phi u apply na gamta ka admission ya ke MSc physics but simyo hangni ani hu ndrei uyo ya ka offer pada hadu south li ki central university shabar jongka jala Meghalaya but legit ya ka wei ni ki university ka babhatam na pring kita ki south li but ulayo ya kalat tan pule ya ka MSc haka wei pat ka Central University shabar jongga jala tikum kini ki ek long ban kalat ya ki khna jongi ban yo ban pule shabar namar ba ki pule ki Central University ka firu red ki hostel ru ki la ban yo ki nongi kai ru ki biang kumbalong benta lei ngimla ban klem kren ki jingsha ba hani udang bon pelat ki vakansi ki post ki ba 4 la ban pendam ti ngi kidan ki department ba tro thadu kata ti dan ki khna ki ba jit no wala ki yo ane hu ki jit no ban le de ki bai ki ba Ialeh nang ba gani ka CUET menta ba phai pa phang ka CUET exam haki college kamat ki khna ki ba pass ye class 12 ki hab banile ye ka CUET exam na ka benta ban join ye ka BA BSc ni ka kani haka jing sngo jonga hi simet yamata nga I ba kala bandong jing bobon ki khna jing ka daw ka long ba ka syllabus jong ka state board jonge ka embos kumban si ongno bon hi ki ot ba kam yerengkat agalian ka ongno ka jing haka liang ka ki benta ban pule la da yunujor bat ki central boards kum ka CBSE lani ICSE ti sakwe te ka jing kalong ba ki exam center ka state kam dan nadu menta ki bakyang ratang na ka menta ban pule ki PG programs kadang semjing kanong ka ba hadu kata ba ken penyele ye ka CUET na ka benta ki khana ban pule ki college ke kala bandong balada nginyele no menta kala bandong ba ki college ki ba bha kum Shillong kin bon ki bawan na ba bat ki khana khasi jongi kin haban hun ban le chi college ki ba kham duna mane ki college ki badan haki district headquarter mane haki jaka ba kham kandong ti anrei donbok yamanta ba ka UGC kala sha yamanta kasnam ban numyele yaka CUET na ka benta ki khana ki ban pule hai ki college tenre ki snam ki banwan khana jongi ki dei ban long ki ba ban tre but ngathrai ki nongi kai school ki college
But ka sarkar ro ki haban let's say dan kajing pun create coaching center but kini kita landi ka coaching haki college but haki school lalaki jong khna be khna jong kin on do now baki haban le e ka CUT exam haki ji jonga na ka banta kala way ka ba jrong nang ni sakmat ki ka bha bangi le e ka CUT exam tangba ngire ban biang ya ka syllabus ka ba rengkat dor rengkat board but ki syllabus jong ki central board.